Da ki hajar ngut ki nongshong shnong kynthup ïa ki khynnah skul bad ki dkhot na ki seng bhalang bapher bapher ha ka 19 tarik Naiwieng ki la ïashim bynta ha ka jingïaid rally ha ka shnong Madan Langning hapoh Mawkynrew constituency ban dawa da ka rai pynïap pyrshah ïa u runar uba don kti ha kaba pynïap dusmon ïa uwei u rangbah ha ka jingjia kaba dang shen hapoh kane ka shnong. Ïa kane ka jingïaid paidbah la khot pynlong da ka Joint Action Movement jong ka Mawkynrew constituency ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, ka Khasi Students Union, KSU, HYC bad kiwei pat ki kynhun na kane ka thaiñ. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang na Khim Kharai ha kaba la sakhi ïa ki paidbah kiba rah ïa ki placard ha ryngkat ki jingpyrta ban pynrem jur ïa kane ka kam pynïap. Ki paidbah ki la dawa ïa ka jingpynshitom kaba tyngeh kynthup ïa ka rai pynïap pyrshah ïa une u runar da kaba ban jur ba ym dei ban ailad ïa kiba kum kine ki jingjia ba sngewtriem ba kin dang bteng ban jia biang hapoh kane ka thaiñ. Katkum ka khubor la ong ba utei u lanot uba kyrteng u Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri, 46 snem rta, u la shah pynïap dusmon ha utei u runar uba kyrteng u Libok Star Suting ha ka janmiet jong ka 9 tarik Naiwieng hapoh ka ïing sah jong u hi, ha kaba une u runar u la pyndonkam ruh da ka tiar pynmynsaw ba nem. Ki kynhun seng ki la pynpaw biang ïa ka jingdawa ka jong ki ban shim mardor ïa ki lad jingpynshitom ba tyngeh da kaba pynpaw ruh ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingnang kiew jong ki kam pyntriem hapoh kane ka thaiñ. Nalor kata ki la kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan ai ka jingkyrshan ïa ka ïing ka sem jong une u lanot da kaba kdew ba u la ïeh noh shadien ïa ki 12 ngut ki khun jong u, ha kaba khyndai ngut na ki ki dei kiba dang rit. U dei u briew ba trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem da kaba leit trei katba shah ki kam ban trei ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. U briew ba jai jai bad u briew ba nga ngeit bad ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie, u dei u briew ba kren bad ba pariat, ba sngewtynnat bad ba beit ha ka imlang sahlang. Balei pat ka wan jia kum kane ka jingjia haba kumta u briew? Ka jingjia ha ka jingbym poi pyrkhat. Namar hangne ha shnong, kumba la ïasngew, ba la kren shakhmat, bad ngi kum u sordar shnong ba marjan jong kane ka shnong, nangtei nangthroi ngi la ïohi ba ka jingjyllei ka jingsniew hangne ka ktah ruh wat shatei shapoh shnong Thynroit jong ngi. Mynshuwa na Thynroit ki la kit kiad sha Sohiong, ki la kit tuh kylleng kylleng, mynta dei hangne hapoh shnong Madan Langning. Dei ne ym dei ne kata? Dei na kata ka daw, ko ki bor ba halor, ki bor ba halor, lada dei ki bor district, lada dei ki bor jong ka hima, ba kin sngewbha ban phai khmat sha kane ka shnong, ban ïoh noh ïa u nongïalam shnong uba pura. Toi ha ka jingjia, ha ka jingïadat, ha ka jingïashoh, ha ka jingïabuaid, ha man la kano kano ka shnong ka don ïa kata. Ym lah ban len ka don ïa kata. Hynrei haba don ki nongïalam, pyntip ïa ki nongïalam, ki lum, ki sneng, ki kyntu, ki maham, ki ran dien noh ïa kata ka jingsniew. Hynrei ba phylla hangne ka long ba uta u nongpynïap ba shu wan ha ïing da ka jingïeit kumba kren u rangbah shakhmat, hynrei ban shim pat ïa ka jingim jong une u rangbah ba loi loi. Ba ki 12 ngut ki khun ki don. Nga sngew ba ym don thylliej da kiwei pat. Hynrei ka jingpang, ka jingsngewkhia, ngi kum u rangbah ban ïasngewthuh phi kum ka ïing ka sem ban duh noh la jong u paia ba kit ba bah ïa ka ïing ka sem. Kam dei kaba suk. Khlem kano kano ka daw ka ban shim ïa ka jingim. Bad ngi la kyrpad jur sha ka bor jong ka sorkar ba dei ban pynshitom bad ban wad bniah biang biang ïa kane ka kam kaba la jia ha kane ka shnong. Namar nga sngew kumba la kren ki rangbah shakhmat, nga sngew ruh kiba ïakhana na kane ka shnong ba hadien ba la pynïap, la leit buh ïa u nongpynïap, la leit aiti ïa u nongpynïap sha ka bor jong ka aiñ. Dei ne? Bad mano ba don mynta hangta, bad wat la pynïap da ka tari, la dung da ka tari, hynrei ïa ka tari pat haduh mynta pat ïoh. Dei ne? Ko bor sorkar, ko police department. Ïa ka tari kaba ksanom bad ka kynhun ba pynïap ïa u raja sha khlaw ba khlaw san, phi dang lap balei phin wan bniah hangne ki don master plan ban shim ïa ka jingim jong Bah Bhim Singh. Bhim Singh Lyngdoh Nongbri. Wat bniah ko bor jong ka. Wat bniah. Wat bniah. Ba khnang ba kum kane ka jingjia kan ym wan jia shuh ha ka dong bad ka thai. Kumba phi la wan ban ai mynsiem ban ïatreilang ha kane ka step ha kaba ma ngi ngin ïeng ban pyni ïa kata ka jingpyrshah ïa une u nongleh ïa kane ka kam bymman. Ba phin ai lang ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban kyrshan nangne shakhmat. Kumba la dep mait phang da i rangbah, i ba dei i trai ïing i la ong ba ngim hun bad ngim suk ba kane ka kam kan shu jah noh kumne. Te kum phi ki trai ïing bad kumjuh ruh na ka kur Lyngdoh Nongbri. Te nga ïeng hangne kumba nga la ong mynta, nga ïeng ha ka kyrteng jong ka kur Lawai Pyllun kaba don hangne hapoh Madan Mangning bad Mawpyrshong. Wat ym duh mynsiem, wat ym sngew khunswet, bad ngi kum ka kur ngin don ha syndah jong phi, ngin ïatreilang, ngin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta jong phi. Bad ngin kyrpad ruh ïa ka bor jong ka aiñ ba ka aiñ kan leh bad kan thut ïa kine ki briew kiba don kti lang ban leh ïa kane ka kam ban pyntriem na ka bynta ki imlang ka sahlang. Nga ngeit skhem bad nga ïohi ruh na i jong i khmat ba kane ka jingjia ka wan jia ha ka 9 tarik jong une u bnai ba kawei ka lah ban dei na kine ki daw bym don nongpeit nongkhmih ïa ka imlang ka sahlang. Kata kawei kaba ngi i kum u nongïalam, kum u sordar shnong bad kum ka shnong kaba ngi kha ïa kane ka shnong Madan Mangning. Ïa kata ka daw ngi na ka liang ka dorbar shnong Mawpyrshong, hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ngi la lum mar mar ïa ka jingïalang ban ong ba ngin mih shakhmat, ban ïa mih paidbah ha kane ka sngi ban rai pynrem bad ban dawa ïa ka bor jong ka aiñ ba ïa une u nongleh kam sniew, nongpynïap briew dei ban sdien pasi ïa u. Pung ka lah ban shu kut noh tang ha kane ka saw kynroh. Hynrei lyngba ka jingthoh ngin ïai phah sha ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ka sacha ha ka rukom kaba biang ïa une u briew. Bad nga tharai lada kum ki nongïalam lada ngim bud dien, kum ong i rangbah ba lai jingkren jingkhmat ba kane ka kam ka lah ban kut noh tang ar bnai lai bnai. Hynrei lada ki nongïalam jong kane ka Joint Action Movement jong ngi ki ïai bud dien, kane ka kam ngin ym ailad ïa une u briew ba un mih jem na ka photo. Ka jingdawa na ka liang ka sorkar ka long ba kumba ha ka sorkar don shibun kiei kiei kiba ka sorkar ka shait ong na ka bynta ban ïarap ïa ki baduk basuk. U Bhim Singh Lyngdoh Nongbri u don 12 ngut ki khun kiba dang rit. Khyndai ngut ki dei ki bym pat lah ban kyrshan da lade. Tang lai ngut lehse malu mala ki la lah ban im, kiba la im nong. Khyndai ngut ki dang hap ban pule puthi. Khyndai ngut ki dang hap ban ïoh ïa kata ka jingkyrshan na u kpa na ka kmie, kim pat lah ban ïeng ha lade. Ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ïa ka aiñ ka long ba phi dei ban tuklar mardor, phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïarap lem ïa kine ki khyndai ngut ki khun bad ïa ka ïing ka sem jong u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingshah thombor bad ka jingpynïap dusmon ha u Reebok Star Shooting. Na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement Committee, na kata ka jingmut ngi wan hangne ban ong shisyndon ïa ki bor kiba dei khmih ban leh ïa kaba donkam bad dei ban leh mardor. Bad kaba khatduh nga kwah ban ong kumba la kren shakhmat, paiem ba don burom, leh ïa kaba donkam, thung noh ïa u rangbah shnong ba pura ha ka shnong Madan Mangning. Ba sa shisien pat ma ngi kum ki para rangbah shnong ngi lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka imlang sahlang kumba ka long lem ha ka hima ka rim bad ha ka bri u hynñiew.